Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Excellent Award 2025 constituency kalapun ko buram ye ki khna apuli ka than mau kan ro ki ba bha shakman ha ka exam HSSLC but SSLC ye ka ba pelong ha jongsha ki khna apuli HSSLC but SLC ki bla yo pun ko buram kidai ke bayo nyup san passenger drong ha ka bau MLA ka mau kan ro uba ban te do ling do ulalong ukong san ban sam ki khusnam ringkat ka sernot bat ka song pisa u MLA ka mau kan ro constituency uba ban te do ling do ulapan pau ka jing sngokya ka bajul namar ka jingyai duna ba ka jingpin don kam ki samla ha ka jila ban mi bun ki IAS officer Uloong ka jingim ki samla bat khamtam ka mau kan ro ban yale shitom ban pass ka exam UPSC wat cha te marau ha ki jing jai to Uloong habakren ha ka jingelang penkop buram ye ki samla puli ka mau kan ro constituency ki bala wan shakman na ka exam SSLC bat HSSLC Uloong ba ki kmi ki pa ki tre shitom bat ki sha janjar ban yo i ki khon bakin ki tre shitom Kishenrang basta pat kilek kuno. Kiklem tristom raya ka jinpule lenam leng. Ndre ki tristom lek kuno. Banwat ki samla ki basta pat ki tristom knamba kinsop. Lenam leng. Kisno yaha me amenga. Ki kinthe ki basta ki tristom ka jinpule kinyo ka kam ka jam ka babyang. Ndre kishenrang pat ki basta raya ka jinpule. Ki ka kasting start ka jonki ki start banwat ki samla ki basta ka jinpule ki babyang ka kam ka jam khnang ba kin khansop ma la sha da yo kun yo ti la ka dau ni ki thai ki samla ka thai ki de banong ki basyang ba ki basta ha ka jinpule ba ru ha ko ka jing par khat ka jingi ba la shai nda di ka par jingi ni nang mo banji kun kin yo kin ja chinrang ma ki batri shitam batri bistam banwa epi ki batri shitam ban ai ya kalawai ka jam ki ka babyang ngiju ai kata motivation shaki kun samla ke jungi ki ba pass ba ki ni ki artli ki examination nagalian ga jonga sa shisien na pun pauru ki jing songo ya ga shnong ni bro ko wei ba ki ni dong ki bala yang bat sha subha na bantaman pulang ni program ke jongi mata kesni ngai kublei ya pi ki bedan lang ne samla ke belai pass ba hagin ki exam how news nam mo menta but kumju ye ki kimi ki pa ki bawan ban ye semlan lang menta kesni na sarai na breng jong pi la jutep but la ju snow ya kata kamau kenro academic excellent award inju belong na wis nam tangba menta usnam ilai perkhat ilai shem garai bangin ai from shaki kena ibu pas ba tangba ka percentage kan dai inyo persen chanai boleh nilai kumta ba mentau snam nilai kumta kalong balabun pala kumbujule manusnam i ai 60% percentage mentau snam ngani tu ipi tep kan nodan ikena tep na preng jong fi boleh kan don kena giba cross ya kas bayo 60% kibun pala labur pala kumba ars patang tebut kata kam dai bangin dai ban sosi ni dai ban sokmen babun bapas ba ibakot ya kata 60% tabang isnopat lada ngiyong in aimen sim bat ngin nang kentiu ikon samla ki jongi kalong bangin pet shisha katkum kajing yo jongki ka percentage ba kham shalor nang bagin nang yo ban lek puli pat hagi college lane hagi university ki babyang mudah ka bangi ay men sim ni kalong ini program bangi sim ni gani ka 75% kalong kum kajing ay men sim na galian ka jongi namar ni smothu ladang ni pelong baik kum baju pelong manusnam 60% kalalong kum kayo kabangim tipshu kajing ibon mo tang bilayo ay katuga 60% hari ni soto baka nipat ka program ka bagi pelong
kalau bangin berkat lan bangin itu bangin nang penjanai bangin yarap yak tegi kena kibadon sisa ya kata kijing anglut na jongki banang puli haki jing puli pakam jamaw tingi sokumen ba menta kasngi ngedon kamni kumbangi layo ban lumlut na kiway pagaway kisnang kumbalay po prangot kiba cross ya ka 75% percentage yung ki hakini arni ki exam today na tagadaw kaba ngiyong kan kamslam kan diat mantau snam ya kani ka awat ibang si jupelong jing siya isay pelong organize September Oktober kala kamslam kan diat tangba ni kwa ba ngindayo ba ya kita kikana iba janai bat iba don kam sisa ya kajing yarap lam nakalian kejongi